others to the eternal road. Nyai ngu yu try hak ni ka por bat sajisen pediang sobhaya pi barok hak kerteng ke batiang tam ke jong Jesus Christ. Ba kwa ban kren chapang ke Jingshaniah. Hang nu ngibu ya ke Jingshaniah jongi hakini kisngi. Ladangi pet na kesam arpo dekat ke bahnyo David Ukraine kumne baduong. Don ki Jingshaniah haki kali ki wei patru haki kulai. Harangi ngin yatho ya ke kerteng utrai ublai jongi. Aingo yu try bu David hang ne Ukraine. Wang kidon ki Jingshaniah haki kali don ki Jingshaniah haki kulai. Harangi ngin yatho ya ke kerteng utrai ublai jongi. Amen. Yanongi yatho haki ni kisngi. Namar hak pedeng jong kini ki eke ke bangingi ya langba ngisngau banyetho ya ke buram ke jong trai kalong ke bae bunsen ngilara ya ke ne ke klam banyo trai bunsen ngiethu khana ya ke ne ke klam banyo trai bunsen ngiethu khana ya ki jinge banyo trai ne kiwe banyo trai hare David hang ne wong hare ngi ngin yatho ya ke kerteng utrai ublai jongi ke bemut wong nga Jingshaniah hak ta kerteng jong try blay jongi hak no ka chinge ngani yatho ya ka kerteng ke jong try ka Bible ke batai long batem yu tau briu Jingshaniah para briu ada pipet na kitab Jeremaiah nong ka bakhatnyo dekat ke basan pin syam ya kata namar hakini kisngi ke bangingem ngi kwa ban Jingshaniah yano hare hakita ki bangingi Jingshaniah yo kata kamdei ke bashisha ya ka bangingi Jingshaniah Namar hang ni David upanon kam ya artli ki bental adangi pet na sam ya kali badagi kulai adang ya nujor menta ya ka kamai teng Jingshaniah ka jongi ke David haki jingtrai ke jingta haka yo ka kot ka jongi ngisngo bakani kan pendap yo kiniru yo kimla ban pendap namar hakim kini ke por ka menta Jingshaniah haki eke jongi ke bakenja do harangi yo i ya kata ka bangi Jingshaniah haka bakenja do kapan collapse lot ne ki hap lot kita ki Jingshaniah dai kata Jeremaiah khatniu san no ong long batem yu briu Jingshaniah para briu namar u Jeremaiah ne ba shi ong ru u prophet ubayam une u prophet Ukraine hang ne namar ki kon Israel ki Jingshaniah ba ki ong bangi nginum sha ban ring merau ha ka Babylon ki Jingshaniah ba kinum sha ban sha ring merau bat kila Jingshaniah ya kata dai kata Jeremaiah ong long batem yu to briu Jingshaniah para briu ki perkhat bet but Babel ngidon ke jing dei ke bajan bha dei nama kata kanum jiai yangi hanre ke dekat ke banyo ko ang suk tau brio u Jingshaniah hau trai u David ru hang ne ki sam Ukraine ya kata wang ki brio ki Jingshaniah hagi kali namar baleu David Ukraine hang ne namar khamta me katmala job hagi tu ki por katno ki kali bat katno ki kulai ki dan pinekan ma wat u paro habo be ye ki kon Israel haba kilayami nagari Egypt wat u paro ru usai ya kita ki kali kulai ki babhatam ya kaban be ya ki kon Israel uperkat dagata lala ban job ya biang ya ki ban pelong barau biang ya ki reumtep bakata ka ba ka ba udon kadai tang ka ban penyalam ya u syaka jingyap ha ka duriau ka basaw dei namar kata hakini ki singi haban sungtho ngibo hangno ya kata ka Jingshaniah yo ha ka ka bangi ngibo ka Jingshaniah kata man ka yalam man yangi syaka jingjot namar don ki kme ki pa ki Jingshaniah haki kon hanrei kita ki kon ki wan rakman ya ka jingyam ka jingsongsi ka jingtang dan Jingshaniah haulok ulok wan rakman ni ke jing songsi ke jing tang Jingshaniah ha kalok bat kum ta ter nama kum ki briu ngi kwa ban Jingshaniah hare ngadong fi kalong ke ba bah ban Jingshaniah yano ha kum kini ki por ki ba menta light no ha bangi Jingshaniah hau try amen ke Jingshaniah jongi ai kan dei ba try ngai kwa ban kren chapang ni briu ha kani ke por ha bang kren chapang ke Jingshaniah kata ka dei chapang ni briu u ba kerteng u job pinshem ba ulong ubriu ubabha barok kabanta wat ublay ula ban sarong na kabanta ka jong u ngine pet hangani ka por na ka tin ka jong try na kitab job klnong ka banen kong haba pipet ya ka jing don ka jing em ka jong u job ki khon ki ti ka ba udon ba ki jidon ya ka jing khawai bat ka tin ka jong try ro kada kren ba uni ubriu ulong uba shapting yo blay hakal nong ka banen kong de khot ka banen kong bat uba kerno na ka basnio udai ubriu ubalong ru ubajanai hakalintiat ke jong u bagaktin ke jong blay kong wat ublay ud sarong na kabanta jong u la ngipet na kitab job nong baneng kong dekat kaba hinyo
ka ong gumne bat utrai ula ong hau saitan nang no mewan u saitan de ula yatho hau trai ba ula ong na ka balet shani bat shawai haga khando bat na ka ba ya charum shaneng te utrai ula ong hau saitan mela khmi thu yau shakri jonga ujob hang ne ngakwa banong ye phi u blay udan ke jinge kran bat u saitan u panitho yau tau shakri jong ujob wang saitan haba me melek shane ba shatay ka Bible ka batay bo saitan uda bunkam namar ka Bible ka ong naba let shane bat shaway haga khando uya chane bat shaway haga khando umdan haj barok ka jaka haga juk opor hare u haban ya bat utrai wang saitan me yo i yo shakri jong au job bat uda ong naba umdan ubakat ma u haga khando ubreu ba janai bat uba bet uba shapting yo blay bat uba ker naga basnio u saitan uyo sngo yang ne kentin bo blay usarong naga banta jong job ka jingli gami hato blay la ne man sarong naga banta jong aba jong pi bot un pan pana yo saitan me yo i yo shakri jonga bon sen ngila long kristan hanre ngila banong yi pi blay sarong yingi hato blay sarong yinga ba di pi silent kamot ngina ngarta tien a blay me sarong nem naga jingim jonga Dia nama kata, wat hak kitab Jeremaiah kau, wat sarong haki ke, sarong haki, bayi tu yo blay. Wat mdai tapi sarong bayi tu yo blay, hendak ai bau blay un sarong nama itu yo pi. Amen. Lalu blay itu yang apa dia pi, lalu not ban penitu, ngastunat bang ne bau blay penitu. Ngana pi kita lekaj sunu ron penitu yo pi mo. Kat no ke sarong, haba penitu. Perkat hang ne kapor, bat udah penitu yo shakri jong udang, hau saitan melak kemitu. Yo shakri jonga job tangkata baduang naba dan uba kat ma haga kando ubreu uba janai uba bet uba shapting yo blay bad uba kier na basnio perkat ma pila da filet yang no ka jaseng ne haka no ka jaka filet fisha khot mo ban sha ban penito kum ne la heng khmot nem heng ne ngai la kum sam sarong i hinda da kiu se jrong la kam mo namar balai Handai ngano fe kamentoi lada ki breu ki penito yangi. Lamda da day utrai upenito yangi. Amen. Nganget hak te ki sngi ka banging indon hak hima ka jong blai. U Jesu un penito yangi ngi de ki ai hak ne khando. Nama ka Bible hang ne kong u Jesu upenito yo job. Fi kwa ne amba yang aba di piro. U Jesu un penito yangi habaneng. Amen. Mo dong ne re shakri jonga. Ngek ngi rung sabaneng hey ben yang Abraham David ngano begini ngi rung ngi ru trai long at least ngil khamsno hing kindiat mo neu nom long bneu shakri jonga ubala shurung salit kumno rekumno manum ai ngin long kumta ka Bible kong utrai ula ong hau saitan udah sarong na kabanta jongjo bangaju mudur yala de ablay me sarong ne amta jonga ne me ong na ni tam step tang man pule Bible rum lak hitia kalau ka bae wat tang man kir ban pule bat ban doai denam dai ka jingteli hang ne pi ba pet fi ker ne am yala de na ki basnio ne fi janman shei badon ka jing snio ka tin ka jong tra am tang ka ta yu jo bong bo ker na ki basnio ulang ru ubri uba bait ka ba mot kai ka ba ule kanono ka basnio ka ban bam sap ka jing kwan man toy kam don ai ru ha ule ke ba bet tang kata ka Bible ka kran susu ka ong ba udeiru ubreu uba janai bun sen ngiong mo ngilong tang ki breu menu bala ban long janai ngi de tang ki breu hara ka Bible ka batai hang ne bo trai ong yo breu bo neu de breu ba janai bat uba bet bat uba shapting yo trai ka jing start ka sedang habang ngidon ya jing shapting yo blay Baka Bible ka batay hang ni bo blay ukop umday tang sisien pat kau la kop sisien pat usoi tan ro wang me ya tho yang am ni bre wolong kon ta wang su weng ka ti jong me pe niu san len ni me bo blay wang to ngan weng na ka jing don ka jing em jong u baro ya ka ti ka jong a ha ka khot ba khat ar teu trai la ong hau saitan ha khmi ke baro ki ba udon ha ka bor jong me tang halor jong u hi wat ra la ka ti fi yang ne wang ke bu udon kta Handai tang halor jong u wat kata maka Bible ga batay haga shisngi ujob naga jinglong ruspa ukalalong dog umdan shu ha u ukalalong
ubreu bam dan ai ruam. Udu ya ki khon, udu ki jingdon ki jingem ki jingri baro udulot. Hadin kata ngida pulih pat hagalanong gabaar. Ka Bible gabatay bau syaitan utri ayu biang hang ni gaong bat utrai ula ong ho syaitan nang no melawan usaitan ula yathu ho utrai barlaong nakabalet shani bat shawai. Kajui ka kam syaitan ule ka kam jong syaitan ka dei tang ban sulet shani bat shawai. Ladang idai kinong bor jong syaitan ngin sobang bet tang ban let shani bat shawai dei kata sobang tang ban sulet chang bam kwa ban song yen. Bam kwa ban pelut por hajo bat utrai ban shong ban puson ya ka tin ka jong lagi sutunat bet tang ban let. Pe thang ni ka Bible ka batai bo syaitan ke bo sutunat ha ka khot ka balai ka ong teu trai ula ong ho syaitan mela kmithu yo shakri jonga ujub. Ula batai ya kata. Uklamong chapang ujub uklam kran ai chapang ujub. Kada balai namar ujub uklam syam lalen ya ublai namar usutu bo larem ya ka ai ka bo lakop ha ka ban kong. Hadai utrai upen kan mau biang yo syaitan chapang jung ujub. Baruang hau syaitan mela kmithu yo shakri jonga ujub. Ha ka sin ka bar namar syaitan wa leklet wang klam man toi ai rem. Ha ka ban kong. Ha ka sin ka bar utrai upen kan mau. Yau syaitan chapang ujub. Bun sen ngi shakri yo blai kat bau blai dong kar khu yang ngi. Ukar khu ya ka kam ka bangi ngi don. Ukar khu ya ka long yeng long sem upan long he pan long han ya ki khon ki ti ki jongi. Ngi sutunat ba. Adu ka tangi na ong be ai ngo e me trai me kar khu. Shumon utrai kham kar khu ya pi ha ka no ka banta. Ya ka ai ka ba pi don ro pi lut lut. Hatu pin dang shakri yo blai. Kata di ka chingkli ka ba kraw. Semua dia kam ke babi pidon pido no ya kata kam. Ya kedukan ke babi pidon pi haban kang no. Kikon ke babi pidon. Semut kim don shu bat pi. Pinle kom no. Hatu fi dang shakri yo blai. Kum hakini gisngi nganong ye fi. Kadon ke we ke yeng bang itu. Ha pedang sau benai ki do ya laingot ki breu. Ha ke yeng ke jongki. Hatu dang shakri yo blai. Ha bangi do no ya kita ki ba ngingi don. Kanam ke buram ngi dolot. Ujub udolot ya kita ke ki bakenja do ke baudan. Udolot ya kita barok. Hari ke Bible ke batai ujub syam la lepop hakalenong ke benengkong dekat bar poar ke ong. Syam la lepop lemne syam keno ke jingbit ha ublai. Uklam keno ya ublai ru. Ngi dadai kumta menong. Ablay balay yang amele kan ni balay metunjuk uklamong ablay balay metunjuk yang ar uklam keren ya kata ai uklam le pop na ka sentur ke jongo bat usai tar ulangnya uklam le ai chu namar ya ka ai ka bo blay ai ka bor yu bon kta lo dep kta lot han ru job uklam shamlalen yo blay haba poi heklanong ka baar usai tan u yat biang baru blay uang mela klat na yu job pun kan mau biang yang ni ban laisen la keren chapang we u brio ya ka ju hi ka nam Banganong fil ada keren kumta. Kabamut uni ubreu ulong ubashisha. Namar haga pertei. La banyero pi menta hadin katu kat ne. Banai pat kila baking kan sniu. Handu neu breu. Ba klem syam ladon kan nam sniu ho. Laisen nganong pi. Hagal nong banengkong de khot ka banengkong. Hagal nong ka ba nengkong de khot ka ba pra bat hang ne. Hagal nong ka ba ar de khot ka ba lai ubleu kren. Ya ga jo ipang jo jo. Uni jo. Bat habau la kren ya ga ne ga benta. Befitep usaitan ukop biang baru ong kum ne pat menta ka baar wang weng ya ka kti na ka sni do ka jong u ban na ka shieng ka jong u un salen ya me wadap ktalot ya ka jingdon jingem baro usuto bo mlen menta usaitan ukop biang namar usaitan pediang ba ularem hana ka Bible ka batai bo blay wang mela ban kta ya ka do ka jong u hanre memla ban kta ya ka jingem ka jong u blay wai lat pat menta super khat ma pi bleu ai lat hu syaitan nam ta jong pi pat jong a ang pila ban ktai ka dok pen pang kat bamon lem no pi sobang kita bleu pi sakri kadang kadang ke ba nganong fingal ngo hang ne bo bleu usha hang ne yau syaitan nganong ye pi ka bamot ayu hang ne ngala banong fi we lem da day bo bleu usha onam da mano bala ban ktai pi ka bamot la da kawan ke jinge u bleu tip ya kata ke jinge baduang ngashania ai pi ba pin yang Hakan ni kajing bat pin job bat pin crowd kerteng ka jonga. Amen. Kumbo David ula keren ya kata haga sam arpo de khot ka bahinyo bat uda ong hanre ngingin ya thu ya ka kerteng utrai blay.
Kabamot ublay ushania ingi. Ha pedeng jo ke jinge, ha ke jing don ke jingem ne ha ke do ke jingi jing pangstom. Harengin pendon burom ya ublay. Ha ba ublay utip. Ublay unum tunjuru palhat ya ke jinge jungi ke ong sti Nongkhryiem. Ublay tunjuk ya ke lenti ya jungi. Hari hang ni ke tin ke jong try ke ong. Ublay namar bo shania yu job usha ya ke tunjuk pakanwan ho job. Baru job hang ni haka sin ke baat perkat bi haka sin ke benengkong te kala biang ya kata ke ke bola do ong la biang kat ni hang ni usha so ye ke ni ro usha so ye ke dei nama kata nga ai ngopat ba ngidon haka jingai ke jong ublay dei nama kata haka kitab cipen pau nong ba khat ar ke ong la shop no yu ton nong mudoi nama ru soitan hadu hang ni nganong fi kata spen berim udang la balet ben mudoi na ka banta jong no ban mudoi yo job wang une namar ba ka do jong u gadang klan dei namar kata u perkat ba ulala ban trai biang unyok biang ye kata wang sya bangan kata ye ke sni ke jong u bat haba sya blai wang mela hada menam la ban kata ye ke jingem haka ban kong wang menam kata halor jong u hada mentau wang mela ban kata halor jong u hada ompat ye ka men sim jong u ompat ye ka men sim jong u Pite ka benengkong do ujob haba usha ya kata ke jingpang hapo kata ke met ke jong u. Pite ka lok jong u ka ong yo job kumne. Ada fi pule na ka kitab job hi. Hakalanong ka ba ar de khot ka ba khandai ka ong. Kentat yo blay to yap no. Kane de ka kentien nganong ye fi kam de ka kentien. Ka basok. Bo job un sngap ye kane. Namar balay. Ka ba it ka jong u ka ong. Kentat yo blay yap no. Ka khlem Shillong kentat yo blay menem kentat yo blay but yap no kong ban kanong if you nunu briu bala songkha ban yo sngo ya kata ka kentien na kata ka ba it kalong ka ba et tam ujob haba ujai lang bai kani ka ban nung kong do usha ya kata ba ka tengah ka jong u kong to yap no ma me ka ba ar ka tin ka jong try kong hagal nong ka balai hagal khot ka ban nung kong ada fi pule bo job udah tim ya ka si khala jong ngi barabor haka si kang yong happy birthday ujob hang ni haka baar wong ngatim haka taka singi bala kaya nga namar balay ya kata ka ba ay ka ba u usha nganong fi haka ay kay haba pi kadang biang lot barok kiniyang bat pi haka por pim dan ni ay kin e lot ya pi day kata wat jum kemen ba ki briu ki yang lang bat pi wat shania haki briu nama kini ki briu ki ba yang bat pi kila ban kentat ya pi Ujisu ulong nuksau bekra wanong nam ta jongah ba jong pida ma ulayat lembai ya kata kiju kibriu ki ba ong hosana hosana hadin katu gan nesngi ki ong sana pana kiju kibriu dei nama kata ka Jeremaiah ong lamatem yu briu bashania para briu pimla bantep mano ngatarai ujo bo ang katne ngapang ulah perkhat tharai ka dei tangga tengah ka jonga tharai kaban sumar yanga na kini ketok jauh jonga baro kani rap kindiat ben penyat ikini kiksut na pakamet ke jonga hara kani ke tengah ka ong kentat yu blayap no oh ngamla ban pet me haba ar u tem sendon ye ka sngi ka ba u ulaka hot yu ai ke jingkular hang nong ke besan de khot bat penriu menyo poi shala ke jingtep habala dap biang ke kerta hot yu ai ke jingkular ba ngin poi sha ke jingtep habala biang kata ke kerta ka jongi hare usutho ya ke ai ka ba uyai lang ba om dang kata ada pipule lang nong ka ba khat khandai da khat ba khat pra wang wat ki khna ki berit ki iben yanga ladang ayeng ki kren persya yanga ujob ang ne dai tang ba usak kren ben ha ka tengah dai tang ba wang ba kalong bala tem ya ka singi bala ka yanga dang ba usania ba wang an yap ha ka kerta ka ba biang hare wang wat ki knarit ki iben yanga habanga ngayeng ki isi yanga perkat mapi kini mensua ki baso e je ujob namar balai udai ubre berspa ngatrai uju ai ki jing ba mi kini ki jo ki kena menta ki benye u ki isi yo dang kata ka bible ka batai don langut ki paralog bu job udon ba kata fin page na ka kitab job lai po ar lai ka jing bitar jong u kalame persya ya kita langut ki lok jong uru namar kim syam la syam ka jing pai ktien penban kila penrem ya ujob perkat ki paralog ki jong ujob kim la ban pai ktien ya ujob haba ukran hanre ki penrem ya ujob ngi teng teng ngim la ban ya keren bat ki bre hanre ngi penrem ya kai ke baki ki ong fitep haga por jong ka jing ngi don kami kini ngi don kami ki khana ya ki khon ngi don kami ilok ngi don kam nganong ya fi ya ki paralog ngi don kami kita baro
Hari siu perkat ma pi kita barok ki kentat ya pi pin ngolong kumno. Bat ngiem hakum kan ke por. Bau breu da pang hablong marwai. Kata ka kata bah. Barok ki ilo. Wat ki syakri ki jong ujub ki jubab bi ujub. Ki badang don hoto ke por. Ujub ulong marwai. Hari nga aingo you try. Bau ujub ushanya au blai. Uklam syam lalen baru belai ngam tip hang ne kapor pi bapet pi ong belai bat ngakat ne ki jinge belai bat ngakat ne ki jing syak kentat nga sai ben nga syak kentat nga syak lek kumda nga nget la da fi nu jor le de baru job nga nong fi fin bu ila de baru job P.Mawlong kat ujob bro na belai ngala na P.Mawlong kat ujob bro na maru job le la syakri yo belai ulong ubreu bacana ubreu bayat bet ubekiar le na basnio kat ne uyat lang ba pat perkat pi tang ba pi im hok kamut bakei barok kan bet lot namaru blai un tunjuk ya pi un penyai lang ba ya pi kita namar blai bu ang asanya ya pi ko kon tang la ban long ha ngene ka por ba pi don bu blai namar bu sanya ya pi tang pi ngam dan pisah de blai usanya ya pi bu ang ngatip pim dan pisah ne finum le panram ba pi la ban ong mangangan sanya au try amen ka bible ka batai gong la da ngi pule na ka sam San pun rio dokat balai ko ong bahabang ngisap ting ngin syania how try. Hari bun sin habang ngisap ting anong yupi. Kapan kulmari ke jing mut jongi. Kan mau ngala banong ni kan tien ke jing syap ting ke de jing riam. Ke jing riam ka bakraw yo breu ban riam. Ba jing berkat jong kan klet lot. Dai nabar kata haba menmiet nganong yupi habang ngiyat nganong fina nganong kesurok. Ha kata jimut jing berkat jongi ke don tang ka kan tien ka baju keren. Don babut bat ngina dien. Dia kata apa piat maroi bunsin pin pai sedian. Kata ka dei namar boleh kadon kene ke jing syapting hang ne. Dei nama kata upol ukren haga arti mutil nong manengkong dekat bahnyo. Ublei uklam ai yang i ka mensim jing syapting namar utip lada kadon ke jing syapting am kadon ke jing riam. Bala riam ya ubreo hagata. Ngi pule ya ka sam khandai pwe ngi duna ban ngai ya ka sam khandai pwe. Ngi ong be yo kawan ne si yeng jongi ro. Ka Bible ko kan man ha yeng jan jong pi rangi yong yo kawan ne ngi pule rangi syapting da namar balai ba kata ka kata ye ka Jingshaniah pi habsen ubreu syapting ka bamut ka Jingshaniah jong u ka don ha ka jing syapting ban ha ublai hanrai u job nga ai ngo you try bu yeng skam nga fite balai ka jin jo ka ba kraw ka de hangi marmet tang ba ya lang ba su tho ba tang ba ya lang ba ula ban yeng ka Bible ka batayod ha ka testament thumai don u syakri jong oblai ha bo yo i u jisu ya lord duria wang nong kong to ong ne rangai kle parta baro i rangai lo la syapting anong ibi dei namar kata ngong pi ada ki seran jong jisu ki dang ngai rangai kan otam mangiro nginget ba pat gadon badu jisu kini lagi song badu jisu kimong bau jisu wan jong rangai war kini kle parta ada jisu ong syapting dei manga dah lah yo sngo sur jisu padi yo i de jisu nem dei la yo sngo tai ka sur barong la dei mame sha yang abanwan ne Petros ulang po jisu ong tuan ber Petros ulayat halo jong ta duriau mo tentang kidur ki peni bo Petros uyat na po kita kijingat pelung kilong gumta uyat na lor jong pekak kijingat pelung karai u sejrong siapa filong gum no sarai dei kata klet man pe jisu la sang man pe ye kai u tiak ne bat la sang man pe ungam kalau kumjur ya gi. Ngi syania bah you blay ngam tip Arsenal man shot try. Oh hallelujah ngade syakri jong blay. Harusnya ajak khandai mentar arpo wei ta ni. Syakri you blay kumno kan. Oh, you gini gijinga. Hayeng undan kau bat kum ta ter. So ban kutno. So bam don lat shu. Habat ngi klet ru ya kane ba. Sam lai punyo de khot kabar pusan. Ka keren ya kane ke jingkular. Ngalalong samla te mentang ngala temen. Hanrai ngam syam la yo i yo bahok bala eno no yo u lemne yo sambai jong u baki ya krong kupu u David hang ne wang ngalalong samla te mentang ngala temen ka bama kane ka samula tho porbol temen bat habau tho e kane wang hanrai ngam syam la yo i yo bahok bala eno yo u la da fide u bahok ngono mino u job u dewe u bahok ka Bible gong u blai klam syam la eno yo bat hang ne om tang kata David u kut hang ta hanrai wang ba lemne yo sambai jong u baki ya krong kupu ngakwa banong fi la ngi syakri yo blai am tang bo blai un jengo yangi hanrai ya ki sambai jong i ne ki pateng jong i kinam dan kam man krong kupu
Amen. Kinum don kam man krong pu. Namar balai. Bala shania hau balai. Rengi bun sen. Namar bangi kim shania ki kun jongi le kim shania shu yu balai. Kim shania shu yu balai. But David Ukraine yakane. Bau batai chapang jono angalat long samla. But mentang alat teman. Ubatai ya kata. Mereka kata pindah pulih wat chapang Solomon. Ada fi pulih Solomon hang Proverb Ukraine da kumway. Fina pulih yo Solomon ha Ecclesiastes Ukraine da kumway. War fina pulih yo Solomon haba Ukraine ha Jingshaniah Solomon Ukraine da kumway. Ha Jingshaniah Solomon udang samla Ukraine chapang ka kentai brio. Haga kita Proverb lalong kupa usneng kumu kupa ya kikon wang kongo yo kupa. Handrei haba upoi pat haga kitab Ecclesiastes wang le no gini giki baro. Fio nomor layat lang ba. Today nama tapa fi pulih ka Bible fi dap tip yu nong tho fin su tho ba tho bale yu kum ne tho. Namar fin lap le no giki baro. Nama bale lap wang la teman ngala su tho kan kam dan jimut henon ro. Today nama kata Haga Proverb nong kaba lai de khot kaba san bat kaba henriu dangi puli ka ong kumne. Tunget hau try dala ka donut baro. But what shania halaga jingshampang halaga linti baro to ply u. Te un pen bet ya ka linti ya jong me. What shania ya ka ni jingshampang jong pi. Pi haban ngai baro hau try namar ngatep. Kay ka bangingi lang bau try tip. Baru try shania yang ngabare pi. Dei nama kata ngidang la ban ring ban penihar man sim ka jing ka ba pi lang ba utrai utem bertrai ang ngan ai pi ka jing job dei nama kata job usutho ya ka ka ba ya lang ba dei kata Ukraine yang ni ka kentin haga kitab jing start job nong ka ba khat lai de khot ka ba khat san ong la open yap ru yanga ban ngan ap ya u la kum taru nganda ya la ka lenti hakmat jong u job ong wala da u blai open yap yanga ngan ap ya u haktin pareng kawan ka haktin trust ne haktin shania ngalaman hong fi wang ngan shania ha u da wat la da peniap yang wang ngada ngayap bro ngan shania hu trai ha to ngin shania hu trai ngin shania la ka jong ka jing shampang na ka bible kang wat shania hala ka jong ka jing shampang nambar la fi ya ka jing shampang ka jing song thu ka jong pi ya ka ka ba pi pi yo ka ba ja ka sau dong sau kut ba ha ka ying ka jong pi nganong i pi nam nang ban yo thia ka ba sok bat tang shimir ro nama ka Bible ka ong ka parsian bat ka rung hayeng. Sti Timothy ka kran ya kata, sti ba ar Timothy. Hal nong ka balai de khot ka ban reu. Namar na ki jong kini long kita ki ba parsian shakiyeng. Ka ba ma yo kini ki parsian shakiyeng ke jongi. Shaki jingem ke jongi. Bat ka pendu ya ka thia ka dam ke jongi. Ka pendu ya ka Jingshaniah ka jongi hau blai. Mat gisdang man bu hang no pat ya kata ka Jingshaniah. Yo ngin sedang banbu haka jing shampang ka jongi haka jing la ka jongi haka jing so tho ka jongi yong iklat no ban shania hu trai pe ke bu job u yai lang ba wang la ngayap ro ngan ap hame trai ngan shania hame trai ha to ngila ban ong ta kentien ban ong trai da long gat balong ngan shania be tang hame wat la da ngong fi la da phim non kaw hayeng wat lek krong ngan ong fi na ki we dwai bu trai un le ya ka kamba banamar bale ngi shakri yo blai jo ki kamba Fina pulih haka jo hi ka gospel Matthias un artli ke kamba bu Jisu lele. Ubasaya kisan hajar ngot. Lang basan tali ki pu bat artli ki dok ha. Ubasaya ki saw hajar ngot. Lang bahinyo tali ki pu gan. Bat kindiat ki dok ha. Ubasa pa de ka Bible ka batay. Ki klam non kam man lek krong shania how try. Ba pinum non kam man lek krong manong try nga shania hame. Piong nga shania how try bo try ru ula ban shania ya pi bat ula banong ka jo kentien. Kumbaw ong YouTube, ubreu ba janai, ubreu ba bet, ubreu ba kerna ba sniu. Lada fi pidang yat pat mo, piang ngasanya how blay. Nganong ya fi, sentur jong fi ka sawan han. Kakiat udang di, tinsi udang tim. Hara ngasanya how blay. Ngam tip ublay ayu ba shanya, haru ta ublay jonga te unum shanya ya pi. Namar blay, wang ini te ngam ikop. Istunat do ban keren yo kata bo blay, upet ya ka donut. Ka Bible ka ong, ka donut ka jong David ka long jong blay. Atau kalau nak jom hipat logam jom blay, kata ada kecing keli berkerau. Nasi orang ada semua blay ubisar, mau ubisar ini kat kecing mut jongi, ngangai wedo num laj tarai. Semua screen load dia kata open ni apa big screen ya ke berjaya apa kecing mut jongi. Kau apa nong pinggir larem lupa, nama kecing perkat jongi barabor, kamlong ka babet. Dan hendak job ulang ka babet. Dia kata udah nuat ban ongro uang. Ladang ngala lepop, ai ka kurim jonga, ai ka tengah jonga.
kan ya tiap badu way padu brio ujub ukran hadu kata nginginut ban kren ya kata ngaong fi kata kadi ke jingkeli ke bakrade kata ujub wala da baro la ino utip bo blay unum ino ban utip kalong ke besuk yo blay ban kurku uya na ka jing nadu ke lenong ke banengkong hari poi hel nong basau puar ke jinggur ku ke syutu ya ku mutu ke jingrwai ba ong mercy is falling ngala banong if you jub lala ban roi pha kan mercy is falling hak nong ka basau puar ong fi kan poi kata ka sngi hak jingim jonga jong fi ru ba ka jing sen ai kan yai tu hak jingim jonga jong pi hari yo ngi nyai lang ba kini ke blay ong namar ngakop pang jong me mi yang ne me yang nam ta jonga ngimla bantep yo blay kop ta jongi ke bajau blay ong pet ni bru fi shim ka kam ni bru unum yanga unum yanga ya don bapet hane ka popi do ka kam blay shania ai fi bapinum ya upat bapi shania au try yo blay upanya lang ba yang ni namarutep bang yang ngi num len bangi ngi num len nama bun sing anong ya pi ngi len no kan nungot nangi ngem tep pi bapet kan nungot pi len no yo blay ngam tep tang nam da ban yesuk ka yeng kan long ka we pi len no yo blay ujub nganong fi klampan map na kalok ni kalok blay pi kran biet kum ne ba pi oi nga ba kan yap no klamong ai wang pakran biet man ada blay ai ba blay ada ai bas nganong pediang ya kata ong mane kata ke kenten ada bun sen ngi yo fi ngi len no na ka banta ki brio ya blay yong ablay mela ban adjust bat nga ngi bun sen ngi pa ban adjust yo blay ban ngi ngin long ki ba shanya au blay ngi tep ba kane bam dai ban le ngi kum le ya kata ka bible ka ngo bahok udon ke jing de ayu ba do bam hok hare namar bating palat yo du kam le la ka le lang ya kani rum le le pa bam jing bam la kenyak le tar bam ka bam le namar bele la shanya haki brio yo ube kam no yanga ngi bun sen ngi long ya kata ngila ban rki ki we ngila ban ngalong ifi ban bishara ki we tang yo ngir ngile ya kata ban pan bhaya no riano le ngan shong la ka shong ha ka ne ga jaka tharai kanum jai e yanga ka basni uble ui tip yanga bale kum ne ga wan ja ngadong ifi ble ong nga khlem adjust na ka ban ta jong pi habang nga eat ya pi ngai ti la ka jong ga jingem hari pi ong ashania hanga hari fi dang shania man yo shabe kam yo jia kum ta kwa banong ifi nai ai dau haba piong shanya hu blay wat tiang yo pi dulot ya ka perthai baro hari kan ma pi do no ni ka perthai baro la da nong thau ya ka perthai udon bat pi unai pi da ko pat ka perthai amen the day kata ngai man simpi shanya ha u try amen shanya ha u try but day nama kata pi shanya ha u try tip kai ka basut na lengan pen kut lembangan ni rekod haba ngi shanya ha u try ngi don ni try te utip ya ka jingkit jungi bangi don utip te ngi ka jingkit tengi ne pej ha ni ka por na ka sam san pusan rekod ka ba ar kong tu berat yala ke jingkit halor try tu unshan ya me unum sha ban penki yo bahok lano ru ana pidai bahok fisu tho ngadon ni ke jingkit ka ba kia palat hanga phim su tho ban rai kum no ka jingem jong pi lai jak mat jong try manong try ngabret ame para ba pila bret ha try wanum ba biang tu ka jingkit kidon kibrio dalado doai amen blame le kamba ani pastor ngaklet di thu mena fitip tu jing e jonga tentang ki thu biang na lalu dua si thu biang susu ke pamon ki pat berat ira ngai kwa bano pi berat haba pila berat shania no how try hoi lada fi pat yo i ke coba hang tong turu up how try kumbo ong ujuk hanong bakat lai wangan up na me try up no try ka bible ka ong ublay unum sha ban pen ki yo bahok lano amen ada video bahok wanum la ban pen ki ya fi wanum ai kani ka klam kan pen ki ya ka jingai jong pi amen anong ngadai bahok ngani yang scam ala da dia ka ki ka basniu kan mau kai ka basniu kan la ban jia pi balai yung ala banong fi mau try utip lot ya ki baro amen utry utip lot la pi ai lang ba pa pi ong basniu nganong pi try ong kani kam dei ka basniu ta jong pi long ka jing pha ko ma ki kon Israel ki iduria basagyo kani ka basniu tam hari try ong kani ka bahatam na mapinyo i ba ka iduria basaw ka kat amen hari kani ka bamapat habang kran pang ka Jingshaniah ngan pankut lambay ni dikot hapaka bible don we brio ubadai uparo fitip dan men sem paro ha kani ka perthai
Habang aju solok iki brio. Kala bamut no. Ngan sakala pastor. Ngan sakala. Biar apa kala bamut ke bamut kata ke jingmut ke bapishania ke bakan jadok. Pila wano ke jingshania ublay. Abat ini paruru. Ke Bible ke batay. Habang kawan gani ke klam. Ke klam iu hane bawan. Ke Bible ke ong bakiwan kita jekot. Apa rijib dap de jekot lut. Shanu let jing tia jekot. Let sa kamera bam jekot. Let wat kamera let baru dan jekot. Wow. Jekot lut shanu ru. But haga de por ke Bible ke batay ba uparo ulah taj ben I jakot lut. Hai rubadon jakot lut. Ngi I tang ki dikiu ngi lang nya. Ngonong fi. Ngi persyang ban penyap ti dikiu kat lang penyap kata dang mi. Hang ne ngonong fi ki I tang jakot. But hang ne haba ki I ya kata ka tien ke jong try ka ong ne. Haba ngi pet na ka tien ke jong try. Bo Moses wi kendo ba paru pa khot Moses. Por haba kendo ka tien jong try kom ne. Ba Moses ula ong ho paru. To yo kani ka buram halor jonga. Hamar kani kanu kapor bangan karpat naga banta jong me. Bat naga banta ki shakri jong me. Bat naga banta ki briu jong me. Ya ka ban pendono ya kini ki jakot na me hi. Bat naga ying jong me ru. Bakinlong satang hagata kawa. Pe jang ne Moses suang. Paru lano me kwa bangan duai nam ta jong me. Bakini ki jakot kin riak lot bakin don tang hawa. Pe paru jubab kuno. Thot ba shipau. Tiu la ong la shai. Wang lano la shai. Semua jakot je bro. Dong ngan duai. Pinong la shai sa duai nga. Paru wang no. La shai ngalang ngau ni brio. Wang so simet ngan tiap bakini ki jakot. Kecing mot jok paru ta. Ngau ni brio sha. Ngau fi ki brio jong ka prathai. Kilong kum ta. Ngin sale la shai. Ngin sa kalabamut la shai. Ngan sa duai la shai. Ngan sa lek tray la shai. Ngan lek di menta. Pio ay kata, la shai lut. Kani dia mesin paru. Layo am ta mesin paru balem no. La shai. Shania ho blay. Ngan shania la shai. Menta ta shania ini fi. Pio. Wanam shania ay kata. Shania yo kajing shania menta singi. Wanam ong la shai. Pe paru dan jinglong ayu. Wang sadwai nam ta jongala no. La shai. Kat Moses uyeng devi. Wang sadwai nam ta jonga la shai ngakwa bantia baki jakot. Ulas ngo benut jakot kilit no. Pio. Ulas ngo benut kini jakot kilit no. Ulai yu kini jakot. Wang la shai sadwai. Wan mong hang ni pi ba pet be padan. Ane. Anang la shai try ngan shania ame om manta kasingi. La shai try ngan sa shakri om manta kasi. La shai ngan sa kalabamut. La shai ngan sa le. La shai kong fi la shai tip kan wan ne kanum wan. Sti Jacob kala kren lupaya kata. Wanum sarong nam ta kala shai. Kaba menta. Dia kata Paul wang menta. Kadai ka jing pedem. Menta te. Umdai la no. La shai. Ngai try kur khu yangi. Lambangan ne ka ktien kan. Don ki brio ki besania aki kali. Don ki besania aki kulai. Ndai pi shania anu. Hatu pi thon am ya ka kerteng ka jong try. Berapa fitip o try udah nak liang ka jong pi. Kan mau kan ko we pi long kam krau mani ki nong job. Ingat sya kan ka ktien kan ka singi. Kan ai men sim ya ka jim ka jong pi. Pa fin long ko balong ujum. Ujub ula dolot. Iki baro ka jim ka jong. Ula do ning kong do ya ka spa ka jong. Ula do iki khun ki jong. But ula do ru la ka jong ka kot ka khia. Hei bala show you ujub dah kita jauh ha kamet ke jong. Rei ujub macam la eno you blay. Ujub ushania bet how blay. Bar haba ushania how blay. Ublay ku kentiu. Baru penan muram ya ka jiem ke jong ujub. Kum joro kan ka sing ya dan pring jong fi. Hang ni ka por fi pet. Yang ni ka program. Yo piyat ling ba shibun ki jing he. Yo piyat ling ba shibun ki jing tenjo. Kan mau uni ublay be shakri. Long ublay ba penan muram. Ban nganget kung bawa penan buram ujub, penan buram ro ya pi. Rei dei ma pi ba fin nget ya ublay. Dei ma fi ba fin shanya skembet how ni ublay. Yo dan ma hapring jong fi kan ka singiru. Pi ya ling ba shibun ki jing pang ki jing stom. Ha ka mer ka jong fi la ban ka jing stom. Ba nget ba finum do jing kermen. Rei ba fin kermen bet how ni try. Ma ka tien ka jong try ko ong ba ublay jingi. Ju peneran bu kho kita ki ba ap kermen ha o. Ha ba fi ap kermen ho try. O try kta o try pen kia ip. Wanum pai dien rei shania bet how you try ma ktien ka jong try kapan kan mangi ko ong na Jeremaiah khat nyo ko ong sup utau brio be shania try ma ka jing shania ka jong u long try
long ma fi utau brio bashania outrai ngilek ane ko po banduai namata jong fi we pi we ya kan si Pajing bhabneng long phoi kateng ka joming wan khma ka joming ko pa kan ka singi kateng Jesus Christ no panim jingi trying ai ngo ko try ka me ai ko try ni ka htien ko try ka htien ka ba ai men sim ko try Jesus ka htien ka ba pinchat bor ko try ka GM ko jongi ko try ngai ko try Jesus kan ka po ko try Jesus try dan kini khon ki joming ko try Jesus ki ya ling ba shibun ko try ha ka ta ka GM ko jongi ko try Jesus try ki mat ki jing pang ki jing stom ko try ki mat ya ka jing e ko try Jesus and try ka htien ka joming ko try ko ong ko try me tip ko try ka ta lenti ka bangingi yai ko try Jesus habala tenjo ingi ko try me ong ko try bagin mi no kum ka siar ko try me tip ko try ban mi itho ko try ka ni ka lenti bagini khon ki yai ko try ba try haba mem la tenjo ko try ngai ko try kin mi no ko try kum ka siar ko try Jesus na ka ni ka jing tenjo ka jongki ko try Jesus ba try ki ni khon ki jomi ko try ha preng shibun ko try ba ki mat ko try kin long ko try Jesus kum tau ding bla thong haru ki wa ko try Jesus try ki ba sei ko try Jesus ya la ki so ko try ma la ki ayom ko try hey ba ko try uthiet ujongki ko try Jesus upor ko try staki wa ko try Jesus ha ba ka wan ka jing shit ru ko try Jesus try ki sla ka jongki ko try Jesus kin jerngam ko try Jesus la ka wan ko try ka jing ter khong ko try Jesus kin pap ko try ban sei so ko try ma me long ma me ko try Nongkhryiem ko try ha ka jim ka jongki try kin ki khon ki jomi ki ap men ha me ko try ba ba ki ap men ha me ko try me ong ko try men pelaran bu ko try Jesus ya ki te ba ap men ha me ko try ba ngai ko try men long ma me ko try Jesus mau siang me long ma me ko try Jesus unong pelat ko try Jesus melong me ko try ka ta khut ka ba scam ko try ha ka GM ka jonki ko try Jesus ba try ki ni ko try Jesus ki kamba ki jomi ko try Jesus kumam la kan tiu you job ko try nget ko try men kan tiu ko try ya ki ni khon ki jomi ko try yo dan apreng jonki ko try ka ni si ko try Jesus ki mat shibun ko try ling ba ka jing pang ka jing stom ko try ha ka ta met ka jonki ko try ka jing pang ka bla bat ikil a bon snam menta ko try Jesus try ni kren ko try ka ni ka jing pang ka jing stom ka met ka jonki try ka na long khoi ka long kriya snong ko try Jesus na kata ka mer ka jonki kumba htien ka jomi ko try ko omle ni ma me bla balu ko try kita ki jing pang ki jongi ya kita ki jing crow ki jongi ko try Jesus ba try ko ma me la pen khia u job ko try nget ko try me pen khia ko try ki ni khon ki jomi ko try ling ba ta ka Jesus nam ko jomi ko try Jesus ko ba me la shanta jongi lord ding pra ni pen banai ka jing pen khia ko try ka jomi ko try ha ka ni ka singi ko try ba ki ni ki khon ki jomi ro ko try Jesus nget ko try kin priang ko try da ka jing nget ko try ha ka jim ko jonki ko try kumba htien ka jomi ko try ko ong hau tau ba nget ber khoi ka long ka bala ngai ka long ka bala ko try bat me ko try mangi da pan ngai dam gini barok teng Jesus Christ no pen em jigi amen nyai ngo sha yo try bu long sha ble bo pha bu ai ka ni ka tien ha ka jim ka jongi yo don na preng jong fi ka ni ka singi fi dang kwa shu ya ki jing duai ne fi dang kwa shu ka jing slok ba marmet fi la ban wan kan do yang ngi shikani ka office jong ka Potternet ka badan hapo apa Nongthymmai Nongkhryiem te tat odem ngi sham yang pat ko ka singi u ble ka jing suk u ble ka jing kmen u lor kan lam ba fi baro amen